Khyndiat nga kwah ban kren shaphang ka jinglong jingman jong ka jylla jong ngi, bad khamtam ïa ka jinglong kyrpang kum ka jaitbynriew Khasi kaba ngi don. Te ngi shim ïa ka jinglong kyrpang ka jong ngi, khamtam ba ngi phai ïa ka jinglong jingman jong ka riti ka dustur ka jong ngi, khamtam hangne hapoh Ri Lum Khasi Jaiñtia. Ngi long kyrpang bha ba ngi shim ïa ka jinglong kyrpang bad ka jinglong rit paid ka jong ngi. Ka long kaei kaei kaba na ka liang jong ngi hap ban sngewthuh ïa kata da ka jingpynshai ka jong ngi. Bad nga sngewkwah ruh ban ïathuh ïa phi ba na ka liang jong ka sorkar India, khamtam na ka liang ka constitution jong ka ri India, la don ïa kata ka jingïada kyrpang, kata ka constitutional provision, ka jingïada kyrpang ïa kata ka jinglong ka jong ngi kum ki Khasi. Bad kaei kaba nga kwah ban pashat jingmut ha kane ka por ka long ba lada ngi phai ïa ka jaitbynriew Khasi ka jong ngi kum ki jaitbynriew riewlum, ngi i ba ka jinglong ka jong ngi bad ka jingdon ka jong ngi hangne hapoh Ri Lum Khasi Jaiñtia kam duna ïa ka 200 snem ngi la don hangne. Lada ngi phai tang na ka jingwan jong kine ki missionary ne shi ka kynhun niam Khristan sha kane ka jaka ka jong ngi, 200 snem ngim duna shuh ïa ka jingdon jong ngi kum ki Khasi. Bad ka jinglong kyrpang ka jong ngi ka long ba ngi long kyrpang ha ka riti ka dustur kaba ngi don. Ngi long kyrpang khamtam ha kata ka riti dustur synshar khadar kaba ngi don. Kata ka synshar khadar kaba ngi don mynta, ngi peit kumba phi tip ba ngi don ïa ki syiem, ngi don ïa ki sordar, ngi don ki lyngdoh, ki bakhraw, ki myntri, ngi don ïa ki rangbah shnong, ngi don ïa ki sordar shnong. Kane baroh ka long ka jinglong kyrpang ka jong ngi kaba u longshuwa manshuwa u la hikai ïa ngi. Bad kumjuh ruh ngi peit ïa ka jinglong kyrpang khamtam ha kaba ïadei bad ka bat khyndew bat shyiap ka jong ngi. Ka rukom bat khyndew bat shyiap jong ngi ka long kyrpang namar ba ngi don ïa ka ri raid kaba u paidbah u long trai, ngi don ïa ka ri nongkynti, ki riew shimet ki long trai, bad ngi don ïa ki ri kur kaba ka kur ka long trai kita ki khyndew. Kane kan pher bha na ka jinglong jingman ka jong ngi. Lada ngi phai ïa kiwei pat ki jylla hapoh ri India, kin ym don kumba ïoh ïa ka bhah kyrpang kumba ïoh ma ngi ki Khasi, khamtam ha kaba ïadei bad ka khyndew ka shyiap. Te namar kata ka daw kumba kren Bah Max mynne ba ka District Council ka la don mynta 72 tylli ki snem hangne hapoh ka jylla jong ngi. Hynrei kaba sngewsih pat ka long ba dang shen ngi dang ïoh ïa kata ka Land Act, kaba mut ka aiñ khyndew ka aiñ shyiap ka jong ngi. Kaba paka ba kane ka aiñ khyndew ka aiñ shyiap ka ong ban pynkup bor ïa phi ki nongshong shnong baroh, khamtam kiba don ïa ki khyndew ki shyiap, ba phin pynkup bor ïa phi ban long trai ïa kata ka khyndew ka shyiap. Da kaba wan sha ngi ka District Council ban pynskhem ïa ka jinglong trai ïa ka khyndew ka shyiap. Te kaba lai pat ka long ka jinglong kyrpang ka jong ngi kum ka jaitbynriew, khamtam ha kaba ïadei bad ka ai kur ka ai jait ka jong ngi. Ngi baroh hapoh Ri Khasi Jaiñtia ngi ai jait sha ka kmie. Namar ka kmie ka dei kaba la pun, la jynjar bad kaba la kha ïa ngi. Bad namar kata ka daw ym tang kata, hynrei wat ha ka rta kaba bun, naduh dang khyllung haduh da la kham heh, lehse la peit la kdup, la ri la sumar da ka kmie. Dei halor kata ka daw ba ka jinglong kyrpang ka jong ngi ha kaba ïadei bad ka kur ka jait ka long kaba kyrpang haduh katta katta ba kiwei kiwei kin ym ïoh kumba ïoh ma ngi. Te nga sngew ban ong ba ha kane ka kynti kaba mynta, kaba ei kaba ngi donkam ban pynsngew ïa phi, ka long ka jinglong kyrpang ka jong ngi kum ki Khasi ka jong ngi ka dang ïaineh, ka dang sah haduh mynta na kawei ka daw, kata ka long ba ngi don ïa kata ka jingïada hapoh ka Constitution. Ngi ïoh ïa kata ka Sixth Schedule, ngi ïoh ïa kata ka District Council lyngba kata ka Article 244(2). Bad dei lyngba kane ka jingïada kaba kyrpang kaba ki longshuwa manshuwa ki jong ngi ki ïohi jngai ïa ka jinglong ka jong ka jaitbynriew jong ngi ba donkam ïa ka jingïada kaba kyrpang. Bad dei da kata ka lynti kaba ki longshuwa ki jong ngi kiba hato ka por ba naduh u snem 1947 hadien ba ka ri India ka la ïoh ïa ka jinglaitluid na ka jingsynshar jong ki saheb, hato ka por ki la pyrshang ban wanrah ïa kata ka Constitution. ban pyntreikam ïa kata ka constitution. Namar ba ka ri India ka la ïoh ïa la ka jong ka jinglaitluid. Bad haba la ïoh ïa ka jinglaitluid, ngi donkam ïa ka sorkar lajong hapoh ri India. Bad ha kane ka jingpynbeit ïa ka constitution, nga ïohi ba ki longshuwa jong ngi kum Reverend Late JJM Nichols Roy bad kiwei kiwei ki nongïalam nangne na poh thaiñ Lammihngi, ki pyrshang ban wanrah ïa ka jingïatai, ka jingïasaid kaba kyrpang ba kumno yn lah ban pynrung ïa kine ki kyndon aiñ kiban long ka jingïada ïa nga ïa phi, ïa kaba haduh kat kine ki sngi kiba mynta ngi ïoh ka jingïada kaba kyrpang. Bad dei lyngba kata ka Article 244 ba ngi ïoh ïa ka District Council. Bad dei lyngba kata ka District Council ngi lah ban thaw aiñ da ki MDC ïa kita ki riti dustur ki jong nga jong phi. La thaw aiñ ban pynskhem ïa kata ka rukom bat khyndew bat shyiap. La thaw aiñ ban pynskhem ïa ka synshar ka khadar tynrai kaba ngi don. Lem kumta, ngin ym don syiem, ngin ym don sordar, ngin ym don nongïalam ha ki shnong ki thaw. Dei lyngba kane ka District Council kaba ngi ïoh ïa kata ka aiñ synshar khadar kaba ngi tip kum kata ka United Khasi Jaintia Hills Appointment and Succession of Chief and Headman Act 1959. Bad ngi don ruh ïa kane ka Act jong ka khyndew ka shyiap kaba la pyntip da i Bah Max mynne, kata kaba ngi tip kum ka Khasi Hills Autonomous District Regulation of Land Act 2021. Bad ngi don ruh ïa ka Khasi Social Custom of Lineage Act 1997, kaba kane ka aiñ la shna ha u snem 1997 ban pynshong nongrim ïa ka rukom aikur aijait jong ngi sha ka longkmie. Bad la pynshong nongrim ïa kata ha ka tip kur ka tip kha. Nga ngeit skhem ba phi ki nongshong shnong nangne baroh na kane ka thaiñ Ri War, khamtam nangne na poh Pynursla, phi sngewthuh bha haba ïadei bad ka tip kur ka tip kha. Lada ngi bakla ha ka aikur ka aijait jong ngi, ka pateng kaban wan ka la kulmar, bad ym tang ka jingkulmar kan wan, khamtam wat ka shong kha sang, ka shong kha ma ka la wan ha ka ri ka jong ngi. Te namar kata ka daw, wat nym sngewsarong ko ki paidbah ban ong ba ngin sngap tang ïa kito kiba wan ban pyrta ïeit ri ïeit jaitbynriew tang ha ka sngi ïew ne tang ha ka por election. Hynrei ngi donkam ba ngin ïoh ïa ki nongïalam kiban wanrah da ki aiñ, da ki kyndon kiban ïada ïa nga ïa phi. Ngi ïohi ha kine ki sngi kiba mynta la sdang wan kiba bun ban pynsngewthuh bakla ïa ki paidbah ha ki kylleng ki shnong ki thaw jong ka ri ka jong ngi. Bad ngi ïohi teng teng ruh don ki kynhun kiba sdang ban ngop ha ka jingpynshoi bad ha ka jingïalam bakla jong kine ki kynhun. Namar kata ka daw nga sngew ban kyntu ïa phi, sngewbha ngi kiba tip ïa ka Ri War, ngi ba tip ïa ka Pynursla, ki dei kum ka jaka na ki nongshong shnong kiba stad haduh katta katta. Nga tharai phi kham tip naduh ma phi kumno ban jied. Ngi ka ri Khasi baroh kawei ngi burom ïa phi namar ba phi nang ban jied nongmihkhmat. Phi jied ïa i Sir Prestone Tynsong ba baroh 36 ngut ki MLA ngi donkam ïa i. Da ki uta kiwei kiwei ki MLA saw ngut kiba wan na kiwei pat ki jaka kiba wan kren ïeit ri hangne, phi phah ban peit lem noh ha constituency la jong. Namar ym don surok, ym don um, ym don ei ei na bynta u paidbah, haei ki kren ïeit ri jaitbynriew. Hynrei sngewtynnat haba rung ha Pynursla kat shaba phai da ka surok rong suda, wat nga ruh nga la sngew don kata ka jingsngew bishni mo, ani tang shane sha Pynursla, balei haduh kane kane. Kane ka dei kaei kaei kaba phi nang ban jied ïa u nongïalam. Bad nga kynmaw ba nga wan jingïaseng mynta ha kane jingïaseng Synod hangtei hapoh Pomlakrai. Te don kiba kylli ki ong, ani shane kumno ki ïoh surok mo? Te ki briew ba wan jingïaseng hangta, ka jingïaseng Synod dang shu long shen na kane u bnai March. Ki ong, oh, kane te ka surok kaba ai Bah Duh Prestone. Te katno ka long ka jingsarong ïa phi kum ki nong Pynursla ba ka constituency hangtei hapoh Nongkrem, lada ym ïarap Bah Duh Prestone jong phi, nga tharai mynta ba bun ki shnong kim ïoh surok kiba bha. Namar kata ka daw, lehse wat ka um JJM kaba wanrah na kane ka sorkar, ngi i kaba la trei shitom ban wanrah khamtam ïa ka um bam um dih ïa ki paidbah nongshong shnong. Namar kata ka daw paidbah, ïeng tylli la 19 tarik ba ngin ym ailad ïa kine ki jingshah pynthame, khamtam ha ka bor jong ka social media. Ngi la ïohi ïa kata ka party kaba kren shaphang ka clean politics. Nga ruh la dei uwei na ki langkñia ba don lang mynshuwa ha ka clean politics. Ki ong ka clean politics ka synshar khadar kaba khuid. Hynrei kynmaw, ka jingmut jong ki, ka ideology jong ki kam dei kaba khuid. Ka dei kaban ïalam ïa u paidbah sha khlaw. La long kum kito ki por jingngeit, jingngeit niam Bah Phawa ha constituency jong ngi 2018. Ba la pynsngewthuh bakla ïa babun ki briew bad ïa ka jingngeit bad kita ki briew baroh kim treh shuh ban ïashim bynta ka shnong ka thaw. Ki la ïalam lut ïa kita ki briew sha khlaw. Bad nga peit ka jingïalam bakla jong kine ki seng saiñ hima sima khamtam ka VPP, kaba kam ba ka dei ka clean politics, sngewbha kiar lai lum lai wah na kane ka party. Namar nga i tieng ïoh ka ïalam sha khlaw kumba ïalam kiwei pat. Te namar kata ka daw, paidbah, long kiba stad, long kiba shemphang. Namar kane ka dei ka kynti kaba phin pyni ba nangne na Pynursla phi dang burom ïa u nongïalam, ba kat u nongïalam i Sir Prestone, ba phi khot ïa i Maduh ne i Baduh Prestone. Nga i ba lada ka ri ka jaitbynriew jong ngi ka dang burom ïa i, balei pat phin kyntait? Ngi i ba na kiwei pat ki political party kim don nongïalam ha kane ka kynti mynta. Phi phai ka Congress ruh la duh nongïalam, phi phai ka UDP ruh la duh nongïalam, phi phai ka VPP ruh ym don nongïalam, phi phai baroh ki political party ym don nongïalam. Dei tang ka NPP ba dang don ïa ki nongïalam kiba shemphang, kiba duna ka ktien, hynrei kiba trei da ka kam. Dei ne ym dei paidbah? Ngi ïoh ïa u Conrad Sangma, uba jemnud, uba jai jai, uba pdiang ïa baroh ki kynhun haba ki wan ban pynsngew ïa ka jingud, jingnam, ka jingeh ka jong ki. Ngi ïoh ïa Sir Prestone, uba sngewthuh, ba kit, ba bah ïa baroh ka ri Khasi Jaiñtia. Namar kata ka daw ngi dang bun ki nongïalam ha ka party NPP. Bad nga peit ba lada phi bakla ban jied ïa kiwei pat ha kane ka MP election, ka ri ka jong ngi ngam tip kan poi shaei. Balei nga kren kumta? Namar ka jylla Meghalaya hi baroh kawei, baroh kawei ka jylla Meghalaya, lada ngi bakla ban jied MP, ngin jied da i MP bym don jingïadei bad sorkar jylla, lada ngin jied MP bym don jingïadei bad ka sorkar India, kynmaw ba wat tang ka tulop sorkar ïa ki nongtrei sorkar baroh nga tharai tip dang ïoh ne ym ïoh shuh. Namar hangne hapoh jylla Meghalaya, ka jinglut haba ïadei ban siew ïa ka tulop sorkar ha ka shi bnai ka long 300 klur tam. Bad lada ngi kheiñ lang bad ki pension bad kine kitai ka poi 400 klur tam. Bad 400 klur tam tang napoh ka khajna ba ngi pynmih napoh Meghalaya, ngin ym pat lah ban siew tulop ïa ki nongtrei ki jong ngi. Ngi dang donkam ban ap ïa ka jingïarap napoh Delhi, napoh sorkar India. Te nga pyrkhat lada ngi ngin duh tulop kum ka jylla Meghalaya, lada ngin duh ïa ka jingmyntoi kum ka jylla Meghalaya, kaei kaban jia ïa ki nongïew hangne, kaei ban jia ïa ki nongkamai taxi hangne, kaei ban jia ïa ki tourist hangne, ka la hiar ka ïoh ka kot. Namar bym don kata ka flow jong ka pisa ne ka fund ha ka ri ka jong ngi. Bad ngi peit ïa ka jinglong jingman jong ka state ka jong ngi hapoh ka jingïalam jong ka NPP. Ha u snem 2017, ha ka por ba long Chief Minister Doctor Mukul Sangma, ka budget lane ka mang tyngka jong ka jylla Meghalaya baroh kawei ka poi tang kumba 9000 klur. 9000 klur, kaba mut da kumno kumno 4000 klur ka poi tang ka tulop bad 4000 ïa ki development bapher bapher. Lehse shna um, shna surok, wanrah scheme kane katai. Namar ka koit ka khiah, kiwei kiwei ka jingpule, education. Hynrei sngewtynnat, hadien ba shimti ka party NPP, hadien ba shimti u Conrad Sangma bad i Baduh Prestone ïa ka jylla ka jong ngi naduh u snem 2018, ka budget kaba dang shu dep ban pass mynhangne u snem 2024 bnai March, ka poi 27,000 klur. Kata ka dei ka jingkyrmen ïa ka ri ka jong ngi. Lada phi kren shaphang ka jinghiar dor, la ka jinghiar jong ka ri jong ngi, lada ka hiar ka budget, ka mang tyngka jong ka sorkar jylla, hangta phi lah ban kynnoh ïa ka sorkar ba ka bym ler. Hynrei sngewtynnat ba ha kane ka jingmang tyngka jong ka sorkar jylla namar ki paidbah jingmyntoi bapher bapher, ka poi haduh 27,000 klur ha kane ka snem ba mynta. Bad ngi i ba lyngba ka jingmang tyngka ha kane ka snem kaba mynta, ngi i kaba bun bha ka jingpynlut ka long ïa kaban ailad ïa kino kino ki samla kiba don sap ha ka kam seng kam, ha ba dei ba ka seng kam seng jam lajong.